Tengah pedih subhaya pi baru ki perlo ki baju peje ki video jonga na kapor ha po jongkan neka channel ka kelum lang channel. Te barabor ha po jongkan neka channel bisa lap ki jing ruai ha po jongkan neka channel. Henry lada pi page lada pi check ha po jongkan neka channel. Pilap si bun jaj bajat ki video bangala upload ha po jongkan neka channel. Te menta perlo ngahikaya pi Mardon kita ki perlo ki ba keli yanga ki ba ong yanga si bawa pindikai kumno bansna jing ruai ling ba ka AI namar ngaru perlo ngaju su tenat bansna jing ruai ling ba ka AI te don ki perlo jonga ki baju komen yanga na kapor ki ba komen yanga ki ong hikai ba kumno bansna jing ruai hapo ka AI te page perlo ikan ka video jonga hadu banakut hacing sisa perlok ngam desu ban permi video biang namar ngalade ban permi kawai ka video hapok jong kan ka channel Henreina benta jong piki perlok ki bakwa banang ban snajing ruai hapok ka AI te mentangan hikai biang ya pi ban snajing ruai hapok ka AI barabor habang ape ki komen ki jong pi nga sa jo i nga sa laba ki perlok ki baju komen na kapor ki ong kumno ban kovar jing ruai hapok ka AI te perlok kabaning kong haskwa ban tu ia pi lada pi kowar jing ruai hapok ka AI pi habun kam ban siu lada pi klem siu pinom la le ai bat pimla ban kowar ki jing ruai pinom la ban upload ka jing ruai hapok jong kan ka AI te kabaning kong perlok ngasu pen ia pi tangkine kendiat tok te page akan ka video jonga hadu banakut te menta perlok ngan sulej no be direct nang baka video kan sajrong SCP sa thaj ban page te page perlok ikan ka video ka jonga te perlok menta haba pila deban install ye usuno AI hapo ka Play Store ka jong pi te haba pila pli ye uni usuno app AI pila ban pli uni enda pila pli uni usuno uni app perlok enda kalayat kumne menta piu iu ne uplos klik hau ne uplos enda pila dep klik itu uplos te perlok hang ne piu i hang tu audio pejang ne ken perlok namar ngala dep siu te hang ne yanga kala pediang ban upload ladangi ko ware kicing ruai namar ngala dep ban siu lada pimpat siu pinom la ban upload pinom la le ai te POE hang to record te hang to record pila ban suruai hi bat ka soundtrack kan sasna automatic hi la ka jong ka AI te mentangan su pen ia pi hang ne ba tho lyrics hang to ba tho lyrics pi haban sna suai ki lyrics ken ki kentin ni kita ki lyrics jingruai ken suwa ba pin snala ne ban kowar pi haban tho shua pila ban download ye way up ha ka Play Store ka jong pi pila ban tho note uta unut uta ude up ngan pen ia pi to up uta up to unut ken perlok mentangan pen ia pi kum kine ken kita ki lyrics bangala dep tho hang ne page sibun ki lyrics bangala dep sna hang ne ngala dep tho hang ne te menta PC mi kini ki lyrics PC mi kini ki lyrics kumto pin copy nya to sipang nata hang ne kan sami copy klik to copy temta pila ja tu up kan tu suno ai kan menta pin nya to sipang te pin klik ang to te menta pekelawan kumne kitu ki lyrics te hang ne stay pila ban thoi stay kum ki music kum kan uksangan pen ia pi le se pi ru pi sa khamla hi ban yanga namar kan ka dei tang kan uksa bangan pen ia pi te menta pila ban thoi kita ki stay ki dei kum ki music le ni ki track to hang to ngat su tho tang beat masu ai beta kumto kenang bakasur kanwan kasur senrang ngan su ai tu mil to ngan ai tang kumto te hang tu song title pi haban tho ye ka kerteng jong ka jing ruai
Te mentah lada pil ada beli kum tu ngan sa ai hang ni create ai hang tu create te ab si phang page hang ni kalayaj te page perlok mentah kalayaj pi kini ki balong chat pelun kum tu endah kala to mentah kala lej te mentah ngan plino ya kan ni kecing ruang ngan plino to kato kadai tang kanuksa te kumno bapin sim ya kato kecing ruai bapin bu hapo ka gallery la ne hapo memory card ke jong pi mentah pi klik ya kini ki 3 dot klik kini ki 3 dot pi yang tu download te khnang ma phi la ban download pe kum kan ksai kini ki jing roi balade sna lupa kum kane ngan pen ia pi khnang ban suk te mentap pi klik kini ki 3 dot da klik ye ki 3 dot pi ia kane ka download klik ye ka download hang ne harum pi ia kane ka download anyway pi la ban download hang to de perlok tang kumni ngatrai don hi perlok ki bala itu badan ru nap jopi ki bompat itu de lada pimpat itu bahas yu bah bapin page arsin lesin khnang bapin itu bah de perlok tangkat deka video ka balengkot ke jonga ngam nap trong than le se pisa thaj sanya ban page de tangkat ne perlok kuble sibun perlok ngin se sempat ha kawai pat kan next video kuble sibun ni pi ki perlok